Kajing yakhi kiliang persya halor kajing Kiew dor ki Umphniang kali badawa ban samrenti ya ki sembai ki bala penthut badawa ban samrenti ya ki sembai keba kala penthut ya kajing syong Dorbar halok sabha ha kasngi hat majai ya ka Dorbar lok sabha lahap ban pensange shipor namar kajing yakhi ki MP ki balatur syapdeng ka Dorbar ulampang jong ka Dorbar Birla ula persyang ban penyat ya ka kenta keli jing keli hapdeng ka jing pertashla henrei uhap ban pensange no kumba shi kenta shiteng bat peteng biang ha kapor khat arbaje shiteng sngi kidkhot ka Kongres Dravida Munnetra Kashagham Trinamool Congress Nationalist Congress Party Left bat Shiv Sena kilayakhi halor ka jing Kiew dor ka Umphniang kali ki MP ka Telangana Rashtra Samithi kilayakhi halor ka Rukom Sam keba habara ya kani kamat hakar 0 hours u Asit Kumar Mal jong ka TMC ulaong ki paiba jong kari kilabitar ya ka jing Kiew dor kebaman kasngi kimar kimata kalalong palat put lano kinsange ngakentu ya menteri rang badu ban pentikna ki paiba kari ban penhiar dor ya ka Umphniang kali ya ki petrol bat ka diesel lapen Kiew da prapau na ya ha kasngi hat majai ha bakala Kiew dor da ka khandai poin arpau shilitar ha ki artayo balala kador jong ka petrol hadalhi kala Kiew syaka shispa saw poin hendruwe shilitar kat ba ka diesel kala Kiew syaka khandai pausan poin prahanyo shilitar kani kadai ka sin Kiew dor kabakhat lai nadu balasdang ban penthamai ya kador man kasngi nadu ka arpho artarik ulber balala Henry na kalyang jong menteri katanat petroleum Hardip Puri ula kershan ya ka jing Kiew dor da ka baong bakala Kiew dor hakiwe kiri